Mynta ngin don ha kane ka shnong Umkait kaba ngi ïoh ban ïaleit ïakynduh ïa kawei ka ïing jong ki nongai dawai kynbat kiba don ha kane ka shnong. Kane ka dei ka shnong Umkait. Kane ka dei ka jaka, kane ka ïing ka jong uta u trai ïung. Te kumne ngin sa poi noh kane ka ïing. Uta. Te ba ngi wan ban ïakynduh bad phi ha kane ka por, ba ngi ïohsngew ba phi long nongai dawai kynbat. Sngi, te ba phi lah ban ïathuh ka kyrteng jong phi. Dawai, ba nga la rung ha ka kam dawai kynbat, nga la dawai, bad ka khyndiat nga la kwah ban ïa phi ïa ki dawai. Ale. Une dei u dawai ba pyndonkam ha ki jingpang typhoid. Typhoid hangne ngan pyni ïa phi. Une ki than. Than kiba pyndonkam ba ha ka jingpang typhoid. Bad don ruh kiwei ki jait kynbat. Hangne haba pyndonkam ngi hap ban pait bad pynkhuid nangta ngi sa ot, ngi sa siat lang. Shu siat ne phi shu grind tyrkhong, phi thad tyrkhong ne phin leh kumno ba itu? Une ha ka por tlang ngi ot slice nangta ngi tyrkhong bad ngi sa grind powder. Hynrei ha ka por mynta ka mut ba ngi shu ot slice bad ngi sa siat. Sa dih da ka um. Hooid. Te peit tang, tang don ba ngi pyndonkam lang bad ne ale. Ne wei ba dei ban pyndonkam lang bad uto ba nga la dep ne mat. Ine don, khlem don, khlem don ki khun, hynrei don tang ine u syriew. Ba long ki syriew te ine ruh ngin sa bait ki khuid, sa ot, nangta ngin sa siat lang. Siat lang ine, bad ine, nangta bad ka kynthing. Ine u kynthing, u jait, ine u khot uta u kynthing layong. Layong. Nangta, ki don situ sa kiwei pat ki jait kynbat kiba nga lah ban pyni mynta ale. Te kane ka kper kynbat ka jong uni rangbah kaba ngi ïohi shibun bah kane ka kper. Te don ruh i khlaw kiba jyrngam kiba don ha kane ka jaka.